sngi hadin ke jingai jimut ke sarkar jela ban kentiu no ya ke bai nong ki nong trai belas sngi ke khun nyotrap National Awakening Movement ke khnam ha ka khat wei tre go kala lengkot araja arpusan ke bujuyai dawa na ke sarkar na ke por sekapor halor ke nekamat kala pen pau ya ke jing sngongo jongkar Habakran sikilat pathai kubor uba Thomas Basa working president ulaong ke jingpen kiudor bai belas ngi ke sarkar ke long ke babahatam Henry kampat penhun pura ya ke seng namar baki dor jong ki mar ki mata kila nang yai kiu kat nang mi kisngi bat kumta ukmi lenti bakan nang pen kiu su Nalor kata ulaong ru balalap babun ki bentak kim syam la pentrai kam ya ke minimum wage rate kat kum balabu da ke sarkar bat banong ba ke sarkar kan haban betha syabaro bakin pentrai kam kat kum balabu Nilai i atau kajing penpenar dengan ka kabinet nak tidak osora hakaba kira rai ban penkiu ya ka minimum wages kat kum ka jingga ibor juga minimum wages act 1948 te hakaba nakalenga jungi kumba lai i la sisinem kala jandap apor bang ilaya itu la idawan ka sarkar bakat penkiu kan minimum wages but ila don propose amount kiba nila ai jengmut ke sarkar bakan penkiu pat mentakas ni ka sarkar kala pediang ya kan ka jingdawa ka jongi but ni sodai ban ai khuble ka sarkar ru kabala snap la sa skor kini ki jingdam kam le si kiba don kibala ban penmentoi pada kiba buan bah ki balang kiba trai ki casual worker ki office kiba fair ki jaka kiba fair ya ki wiki nok trai balaru te kumba ka sarkar kala penberahi ba ka slab ka lower slab juga minimum wages slab penkiu syakas ya ka highly skill syaka salspa untuk sanka ya ka skill syaka duspa sanka ya ka semi skill syaka salspa untuk san ba de ka unskill syaka salspa aku sanka de kalian ka jongi ni kamilinti watla kini ki dor kim de ki ba la se ki ban penhun 6% yangi dan marang hapsim ya kan ka por bon sans nem pada Kini sans nem pada ke inflation kadang doni ke badai ba kajing ram jungi marki mata ki babon nila kamilinti ka ni kajing pun ki kan khambon kendia hendai watla kataru kumuki ong khatin pareng something is better than nothing tengi ai kuble ke sarkar ba ni kamilinti ba kani kan penmentoi bai ki babon balang kani kadai kat kum kajing pun pernah juga sarkar kabar ke benta pada nilalap la hakim babon terlibat di department ba watla da ka Terat lebar juga sokar jela kerap penkiu kini ka minimum wages kini kita nak pada kimju implement deki hak buat pada dalam di hingga alik syak terat lebar por galai bagi la ada jeng ujor hak bayadai bat ki terat trikam sarkar ki bam bat kiman ki bam pentrikam kini ka minimum wages rate plak penmi sarkar nak kapor tinggi kemi lenti baka sarkar kan batharu lembah ka tenat lebar kan batharu ya ki department ki office sarkar welfare bakin strictly adherent to the minimum wages ke baka sarkar ka manjur kan ba kan umdan ka jing banben peda dakawi gelenti ya ki bateri haka dorsni leni kita ki minimum wages worker bat ka ba lai pada nilai yo i lamat ilasyam ba haba ka sarkar ka penki yaki wages na kapor sa kapor ke area ka baki nong tre giri benyo kim jiyo hadu mentaru don ki department ki ba nila yo complain ba ya ke area ka baki ni ki nong tre giri benyo ki claim yo hadu kan ka klimat tena kalian ko ngila tho saka labor department but ni community ba labor department pada consumer action ya kum kini department kiba penken ya ki on ai ki kendon kiba mi da kapor sekapon ka basaw pada ka benta ka kampung san bah ni kadai kadon ji dei ba kini ka mangi ong ka RCW ka kanai spa kana kunre dan ni kata ka regular casual worker scheme 1996 ya ka sarkar kala ada penmi nadu musnam kumangi lalap pada nadu 1996 hado kini klemat kiba pun bagi department ki pentrai kam ya kene ka RCW scheme 1996 kindiat kini ki benefits ki bayade bag ka RCW kene ka RCW kawan ra ajing mento ya kini ki cash flow ka ki fair kidon kini ki leaves bag benefits kadang kajing yo cuti ke jongki kadang ke maternity leave tum tak long kume kiba kitrat trikam sarkar ki fair kini ban ai ki nok tari ki jongki but
kebakham ungsan pada kani ka skim ka ongkum ni balada like ka post group di hakano kano ka department 100% na kini ki post dai ban reserve ki na ka banta kini ki RCW bat kum mangila pada babon ba ki department kin tentri kami kani bat kani ka skim ka baka sarkar la permi da ka kandai spa kandai pemberiu ka long betang ka skim hakakot bat kim don ki jing mentoy dan kalian ngejong ingin satu ya kali saka labor department bahkan screen ngan chat ba ya kini ki department ki bam buat renti ya kini ki aim juga RCW markat kum ka kani ka skimi ka batai saya kira kino ki casual worker ki minimum wages worker ki wal atris husnem la dei ban confer ya ki ya kata ka kategori RCW kang ba kan dong ka jing mentoy ya ki kan don ka jing sngan jadi kata ka job security kan don tengi community ban kalian ka sarkar kan simbat khiaru halok ni ka skim bakan long applicable in letter and spirit karena bakan dumdan kanu ka jing do Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.